ka Laitdiengsai kadai ka shnong ka badang rit bha ha ka thain mau kan ro block hynrei kalala ban sei yo samla ubalayo ban khur ya ka Takma Ksiar ha ka North East Olympic Games ka badang shula shen na ka jinge le kai karate utei usamla ubarang khat prasnem karta balatip kerteng kum upol veni khar mudai uri ukhon jong i kong ar khar mudai but yakatei ka jinge le kai ulala ban pentebit ha ka shlem jingi kai jong ka Sport Authority of India kum kadak ka jing itu ya ka borom ka bauti samla rit ulawan ra ya ka jilla ya ka block badru ya ka shnong hi baro ka we na ka liang jong ka UDP mau kan ro constituency ha ka sgin kong kala penlong ya ka jing pen kup borom ka ba shongkun bha harangkat ka jing snok tilang bat ka shnong Laitdiengsai ka jing pedang borom ya uti usamla kala sedang nadu kala ban le chalai lum ter ha ka bagi samla rangkat ki pai ba kelaya da ke jan hadu ka jaka balong jingalang harangkat ka jing ya kan hoi ka risa bat ka power nakaliang jong u president ka UDP mau kan ro ba Remington Pengrom habakren hagajing lang ulaong bakum ka thain mau kan ro kisngau sarong hadu kata banaka shnong Laitdiengsai lami usamla ubakintiu shisha yakaburam jong ka shnong ba jong ka thain hi baro ka we shiwa kane ka UDP youth wing mau kan ro ka lapun ko borom kerpang ya kami jong utei usamla ka kong ar khar modai ha shiwa ban pun ko borom ya utei usamla ba khur Takma Ksiar kumjo nakaliang ka executive committee jong ka shnong ru ka lapun long ya ka jing pun ko borom ka ba kerpang da ka thup bu jing kan mau na ka banta jong utei usamla shiwa kane nakaliang jong uba kan sing lingsiang kertang jong ke NPP na mau kan ro ulwan ban ya don lang shipor ban pun ko borom ya utei usamla but airu ka jing kit bok ya u na ka banta ka te ka borom kabalawan ra na ka North East Olympic Games aban mudur na ka shnong Laitdiengsai ka berit we kon samla na pdang anyo to lake state ki badan hapo North East unyo kat ya kanai ka burum katama mo kaboyo kadai kanuksa kababha ya kiwi ki kon samla ki badan siya kanay kathan ka chungji kaching ya ilantay kampat di ka bukot kadi tang kaching sedang nga ay kaching kitbok karuling na kaling kachunga ya kakur kharmuday kabalase yun na samla uban ra ya kanam kaburam siya kanay kathan ka chungji bapong kini kini tang kecing sedang kejong fi hak lentiat kejong fi hak ibidi bat kini kekam pedi kanuksa kababha ya kiwi ki kon samla ki bedon syakani kathan kejong ji lamba jong fi kiwi ki kon samla padang syu i matak itu kena kanthi ide national light law kadai ke burum ya kadai ke thain ke chungi icai nong spong armut na ka shnong na ka thain ke chungi mi ki khon samla uwei shunrang uwei ikan thai balawan ra ya kata ka nam ke burum syakani ka constituency ka bai ke chungi nga ke ching khublai kerpang ya ki samla ki youth tu samla Presiden jong UDP ke jongi mari tip sipang dene wan ye tho yanga pado don wei khon samla balawan ra ya kanam guburum kumnong le ngong de ke ching start ke jong pi natip menin ke sngi sonde mbangse kilai penbiang kumni kum bakalong menta khublai sia jarngo ye pi paro wat ya kinong shnong chong ka Laitdiengsai ki bamla ban yodon dekat bat ngi hakane kapor kaching ai man sem ka jong pi kham tam ya ka committee shnong kade ka nuksa babha ya ki wiki shnong ki bedon hapo kani ka than bat ka constituency ka bai ka jong ngai mai jong pi kibla sanrani pi haduk kani ka jaka bat pen i ka nuksa ka babha ya syakani ka than ka jong betul kubang menai kani kadi kita ngacing sedang ya kalanti kiar nak cing melin kita sniu kita apthap mo ya kiwi kon samla cingani ka than ka jong ni he pensan yanga bat hababun kiliang
ila ai sembok ksiar sembok rupa manang kiu habarok kaliang rengkat imehe misan kilong kenyi longkha kihimen para kikur kikha klem danyo kerteng haba pi ai hakani kasngi bakan long kabapu baping bat bajob bat ngakermen ling bakani kasngi kan ai mensim ru yaki samla shnong kenthei bat senrang ban kentiu yaki sport habarok kiliang na ai kublei kerpang bat sngongu ya ipado remington pungruk ya kajing don lang kajongpi bat pensingan bat ai mensim yang hababun bat kiliang bat ru pi la yarap ban sna pandal bat ka sound system kumjuru ya ka UDP yuk wing bat ya ka UDP circle thang sning kabala ai mensim ban yarap hakani kasni ai kublei ya isor dashnong bat ka executive committee jong ka shnong hi barok kawai kabala pensingan bat ai mensim yang hakasni kasni bat barok kiliang bat yu president ka sport club Laitdiengsai.